Ka Dorbar Shnong Jaiaw Laitdom mynta ka sngi nyngkong ka 17 tarik Naitung 2023 ka la ïoh ban pynkup burom ïa u samla Dameban Merbha S Blah, uba la jop ïa ka takma ksiar na ka rynsan ïalehkai karate jong ka India Open International Karate Championship 2023, kaba la long ha New Delhi naduh ka 17 haduh ka 18 tarik Jylliew 2023. La pynkup burom ïa u samla Dame da ka jaiñ ryndia bad ka memento. Bad ïa kane ka jingïalang pynkup burom la pynlong ha ïing dorbar jong ka shnong, ha kaba la don ryngkat ki rangbah shnong ba kynthup u Bah H S Marwein, uba la shim ka bynta ban pynkup burom, bad u Bah S B Kharbangar. Nalor kitei ki rangbah shnong, la ïadon lang ruh ki nongkitkam shnong, u Bah H S Suting, uba dei u General Secretary, Bah H S Ten, Advisor jong ka Jaiaw Umpohliew Block Committee, ki dkhot ka Executive Committee jong ka Dorbar Shnong, kmie kpa jong u samla Dameban Merbha S Blah, u Bah Shngaiñborlang Syiemlieh, ka Kong Aileen Blah, ki bah ha ïing ha sem, bad u coach u Bah Donboklang Lyngdoh. Na ka liang ka Dorbar Shnong Jaiaw Laitdom ka la pynkup burom ïa une u samla uba la wanrah nam bad burom ha kane ka sngi, kaba dei ruh ka lyngkhuh sngi ïap ba 188 jong u Pa'im Tirot Sing Syiem, u Syiem ka Hima Khatsaw-Phra mynshuwa bad ka Hima Nongkhlaw kaba mynta. U samla Dameban Merbha S Blah, 16 snem ka rta, u shong u sah ha Jaiaw Umpohliew, bad mynta u dang pule ka klas 11 ha skul BSF ha Umpling. Ha kane ka sngi shuwa ban pynkup burom, la pynlong ka jingsngap jar kaba 1 minit kum ka dak ka jingkynmaw burom ïa kane ka sngi khraw, kaba dei ka lyngkhuh sngi ïap ba 188 jong u Pa'im Tirot Sing Syiem, u khlawait ka jaitbynriew, uba la ïaleh pyrshah ïa ka sorkar phareng ha ki spah snem kiba la leit noh. Ka Dorbar Shnong ka kitbok kitrwiang ïa u samla Dameban Merbha ba un nang kiew shaphrang ha ka kam ïalehkai bad pyndonkam hok ïa ka sap kaba u don. Bad ha kane ka sngi, na ka liang u samla Dame u la pyni ruh halor ka rukom ïalehkai karate kaba la pynshoh beit bad pynshongshit ïa ki nongïalam jong ka Dorbar Shnong. Bad ka long kaba sngewtynnat katta katta ba ki khynnah samla jong ngi ki poi shakhmat ki liang baroh. Ki don ka sap, ki don ka talent. Bad kane kam long ka sien kaba nyngkong ki pynkup burom ïa u samla. Bad kaba shu pynkynmaw khyndiat ïa ki por ba la leit, ka Dorbar Shnong ka la pynkup burom ïa ki riew kynthei, ki riew rangbah kiba ïoh ki state award, ki international award, ha ka rwai ka siaw, kum ki nonghikai, kumta ter ter. Kumba shu kynmaw hangne, ïoh i klet ki lawei jong phi hadien. Kum i late Babu Solon Shullai, Kong Kilu Hasati, Kong Litrismai Syiem, Kong Bertha Dkhar, Kong Valerie Hasati, bad Bah Hidingson Trathiang. Kine ki la pynrah pynïoh burom ïa ka Dorbar Shnong jong ngi ha kato ka por. Bad kane ka long ka sien kaba nyngkong ba kum ka Dorbar Shnong, kum la kren i Secretary Chairman, ba ka long ka sien kaba nyngkong kaba ngi kum ka Dorbar Shnong ngi pynkup burom ha kane ka sngi. Kane ka long ka sngi kaban sah jingkynmaw, ka sngi ruh kum ka Ri Khasi ka state baroh kawei ka kynmaw burom ïa kata ka jingdap 188 snem ka jingkhlad noh jong u Syiem Tirot Sing, u Syiem jong ka Hima Khatsaw-Phra, mynta ki ong ka Hima Nongkhlaw. U dei u khlawait, u riewshlur jong ka Ri Khasi ka jong ngi. Bad kum kane ka sngi ka long kaba burom ba ngi ïoh ban pynkup burom ïa u samla Dameban Merbha Blah. Ka long ka sngi kaban sah kynmaw ha ka jingim jong phi kum kane ka sngi, ba kynmaw ha ka sngi uta u riewkhraw, u Tirot Sing Syiem, Hima Nongkhlaw ka jong ngi. Bad kumba la ïai ban, kane ka long ka sien kaba nyngkong ba kum ka Dorbar Shnong ka pynkup burom ha ka liang ka sport, ka jinglehkai. Mynta ka jinglehkai mynshuwa ka long tang ka tamasa. Hynrei mynta ka jinglehkai ka long ka kamai ka jingim jong phi ka khlawei. Namar ha kane ka por ka pyrthei mynta ban wad ki kam sorkar, ban wad ïa ei baroh, ka la shem jingeh, ngi dei ban ïeng halor ki kjat nangne shakhmat. Te khublei shibun Dame nangne shakhmat, ki nang kiew ïarap bad kawei ka jingsngew ka jong nga shibun. U Blei u la ai ka sap kyrpang ïa ki samla jong. To ai ba kane ka sap kaba U Blei u ai ïa phi, ai lem sha kiwei. Pyntyllun ïa ka kam, sang lem ka sap ka jong phi sha kiwei. Da kaba phi ai ka jinghikai ne coaching ïa ki khynnah jong ka dong, ïa ka dorbar shnong hi, baroh kawei ka state hi baroh kawei. Kane ka program, kyrteng jong nga ka dei Dame Banmerbha S Blah. Bad nga shong sah ha Jaiaw Laitdom Pohliang. Nyngkong eh nga kwah ban ai khublei ïa ka dorbar shnong Jaiaw Laitdom kaba la sngewbha ban pynlong ïa kane ka program na ka bynta jong nga ha kane ka por. Nga dap da ka jingsngewkmen kaba khraw ba nga ïoh ïa kane ka burom na phi ka shnong. Te nga ainguh ruh ïa U Blei ba la don ryngkat bad nga ban ïalam ïa kane ka lynti sha kane ka jingleit lehkai jong nga sha Delhi haduh ba ngan da ïoh ïa ka jingjop. Te nga ai khublei ruh ïa i mon papa jong nga bad ki hynmen ki para bad bahaïing hasem lem bad i coach jong nga ba la ai mynsiem ïa nga naduh mynshuwa ba nga ïalehkai. Nga ai sngewnguh ïa ka Jaiaw Laitdom Committee Block lem bad i advisor Umpohliew Block, i Bah H T Stan. Te ba la pyntip ïa kane ka khusnam ba nga ïoh gold medal ba tip ka dorbar Jaiaw Laitdom. Nga ai khublei ïa baroh kiba ïadon lang ha kane ka por mynta. Nga ai khublei ruh sa shisien ïa ka dorbar shnong Jaiaw Laitdom. Bad U Blei un nang ïai don ryngkat bad nang ïai btin lynti, nang ai buit ai bor ïa phi ki nongkitkam baroh ka shnong ha ki kam bapher bapher. Khublei shibun. Ba nga lehkai shatei te ha ka first round nga ïakynduh bad nong Nepal. Ka long ka tournament ka tough hi. Second round nga ïakynduh bad nong Sri Lanka. Bad ha ka final pat nga ïakynduh hi bad ki nong India. Namar ba ka long ki thep ar ar ngut team India. Te kata hi. Ban ïohi kane nga sngewtynnat bha namar nga ïoh mynsiem namar ha ki por ba ngi lehkai ngi mynshuwa kim ju don kine kiei kiei. Te ba nga ïohi kine katno nga dap ka mynsiem ba nga ïohi ba shisha phi kum ka shnong phi ïa support ïa i. Kane ka nang ai mynsiem shuh sha kiwei ki khynnah kiba nang wan, kiban ïalehkai ki jingjait ïalehkai bapher bapher lane kino kino ki jait, ki lah ban long music lane ki lah ban long kino kino. Te ngi i ba katne phi ïa leh namar ki por jong ngi mynshuwa ngi ïalehkai ngi shu kut ba khublei te kim ju don mano mano ban recognize. Te mynta ka karate ka la dei kawei na ki sports kaba pawnam bha. Te la sdang ïa kane ka jait jingïalehkai na poh Japan. Kane jait jingïalehkai karate. Te ha u snem 2020 te ka la rung ha ka Olympic Sports. Ka la dei, ka la long kiwei kiwei ki jait sports hi. Kum ki badminton, lane kum ba phi lah ban ong ki hockey, football, ka la rung kajuh hi. Te lyngba kane ka jait jingïalehkai, te ki khynnah jong ngi bun bha kiba la ïoh kam mo ngan ïathuh ïa phi. Te bun phim pat la tip bha, kiba la don mynta ban kiba la trei ha Assam Rifle ki don, kiba don ha GTC, kiba don ha kine ki CRPF, don uwei khynnah jong nga ruh don ba la don hapoh BSF. Te ka la ïarap ïa ki khynnah. Te mynta pat ka nang ïa ki por ka government ruh ngi i ba ka la nang shim initiative. Na kine ki sngi ba la dep, ki bnai kiba ngi la dep, ka government ka la pyrshang ban pynrung ha ki skul. Bad kine ki coach ki jong ngi ba na ka All Meghalaya Karate Do Association, ngi la dei ha kylleng jong ka state Meghalaya, kino kino government school ban ai training ïa ki khynnah kynthei. Namar phi tip hi ki por kiba mynta ki case kiba jia. Te ha kine ki bnai ba la dep ngi bun kam ha. Jan baroh ki district ngi leit ban ai training ïa ki khynnah kynthei naduh kiba dang 5 snem haduh 18 snem. Te ka la long kaei kaei kaba ka jingjop ïa ngi namar ba ngi la lah ban leit sha baroh ki district. Mynta ngi sah sang katto katne ki district ngin leit te ngi lap ba ka respond ka long kaba sngewtynnat ban ïathuh namar ba ngi ka la sdang long popular kane ka karate. Lada mynshuwa da phi ïathuh shaphang ka karate bun kim da tip ki briew khamtam kiba la rangbah, ki ma kiba la long ki mama ki pa jong ngi kim da tip. Wat ngi ruh mynshuwa por ngi leh karate kim shah ban ïaleh karate, ki ong me ngi leh karate ka long tang ban shu ïashoh briew lane ban ka long kumta. Ni mynta kam long shuh kumta ban shu batai pynshai ïa phi. Mynta ka la dei kawei na ki sports. Mo, ki bun phi lah ban lehkai bha. Te ban shu batai shaphang jong i Dame ruh mynta kane ngi la leh shuwa da ka trial. Ym dei ngi shu phah beit kumto. Ngi pyndon ka trial. Hadien ba ngi la jop ïa kato ka trial kaba long ha state la jong, ngi dang shu dep kato ka North East Olympic Game, te ngi peit ïa i ba i tbit, te ngi sa jied i ban leit lehkai shatei. Namar kiba leit kumto ym dei kiba baroh ki leit lut. Ki leit tang kito ki top player kiba leit. Ym lah ban ïalam lut baroh khoit. Kumba don ranking 1, 2 kumto ki phah. Te ngi da jied i Dame ba in long uwei na ki player ban represent ïa ka jylla ka jong ngi bad ïa ka ri ka jong ngi. Te i lehkai bha. Te dei lyngba ka jingtrei shitom ka jong i bad ngi ai mynsiem ïa i, te i la lah ban perform bha. Te nga peit ba nga lap ba ka jaitbynriew jong ngi ngim duna kaba ngin ïalehkai. Nga la ju hikai la 30 snem nga la don ha kane ka bynta ban pynlehkai. Nga la ju hikai ki dkhar ruh bun, ka leng ka leng ka ri India nga la ju leit hikai. Ban hikai ki dkhar shim por 5 bnai 6 bnai. Te lada ngi hikai ki khynnah ki jong ngi nga lap ba tang katto katne ki la nang ban kham, ki la nang ban, ïoh, ne kiwei kiwei jingbriew tang ban kham kim nang ban kham ka kti. Te nga lap ba ka jaitbynriew jong ngi pat ki bun ki la nang lypa mynne, ki la don lypa, ka la long inborn lypa ha ki ban ïa kato ban kane ha kane ka jait sports. Te nga lap ba ka talent ka bun. Te trai lyngba ka jingpynshlur jong ka shnong bad kiwei kiwei trai ngin sa nang ïoh shuh ïa ki player kiba bit. Mynta ruh i don iwei i khynnah jong ngi ba la don ha katu ka level jong Asian Games. Te kan long ka burom ïa ka jaitbynriew baroh kawei lada i ruh in ïoh ban jied, i la don ha Kaka mynta. Te kan long ka burom namar kiwei kiwei ki jylla hapoh North East baroh kawei, phin peit Manipur, u Assam, kiwei ki la don, ki la poi haduh ki Olympic level. Hynrei ka jaitbynriew jong ngi ngim pat don uwei u Olympic players. Te ka jingtrei shitom ka jong ngi ka long mynta ba ngin pyrshang ban pynmih ki players kiba bit kiba lah ban ïalehkai ha ki Asian Games, ki Olympic. Te ngi la lah ban pynmih itu mut ngi la ïaryngkat bad kiwei kiwei ki jaitbynriew hapoh North East. Te tang kine ki ktien, nga ngeit ba ki kmie ki kpa kin nang support, ka shnong kan nang support, te ki samla trei shitom, ym don kano kano kaba lah ban jop ïa ka jingtrei shitom. Te tang ka jingtrei shitom kan sei u soh ïa phi baroh. Khublei shibun. Burom ïa une u samla Dame Banmerbha S Blah. Te u Dame Banmerbha S Blah, i pa jong i, ïa i mynta, i kyrteng i Bah Shngaiñ Borlang Syiemlieh. I kmie jong i don hangne, phi i mynta, i kyrteng Kong Aileen Blah. Bad kine ki don saw ngut ki khun, ar shynrang, ar kynthei. Te kito ba ïaleh karate mynta lai ngut, baroh ki dei shipara, lait noh tang iwei, don em iwei pat hangne. Sngewbha sa wan hiar to, phi khlem ïaleh mo. To, kito baroh lai ngut, ar ki shynrang, iwei kynthei, ki dei na kajuh ka ïing, ki dei shipara. Te ka pynlyngngoh bha ïa nga ban nga kylli, ki ong shi practice. To, ka long kiei kiei ka jingmyntoi ka lawei. Namar kum kine ki jait jingïalehkai ki kyntiew. Lashai shisngi phim lah ban mutdur ka lait ka post ne tai ki ong tang ban nang karate. Ka lah ban don ka jingmyntoi. Te peit ne barit ne ïoh ka long pat kaba khraw ka long ka jingmyntoi. Te ha kane ka por ruh ban kham shai ine i Dame Banmerbha Blah i dang 16 snem ka rta. I pule ha ka skul DSF ha Umpling, i khlem ïathuh, nga la kylli lut, nga hap ïathuh. Te ka skul ba i pule ka dei hapoh BSF Umpling, i shong klas 11, i mei i kyrteng Aileen, nga la ong, i pa i kyrteng Shngaiñ Borlang Syiemlieh. Ki ïashong ïasah hangtei hapoh Jaïaw Umpohliew, te ki ïadon hangto baroh shipara, saw ngut, bad ki mei ki pa. Te ine pat i dei khun ba ar na ka ïing. Ki dei khun ba ar. Te na ka liang ka dorbar shnong mar ïoh shithi na poh ka Umpohliew Block Committee. Ngi la shim khia bha ïa kane. Namar kano kano kaba wan da ka jingthoh ngi hap ban ïakren la ka long ne kam long. Te ha ka jingïapyrkhat kam jong ka dorbar shnong, Executive Committee dorbar shnong, ngi la ïapyrkhat ba ka long kaba dei eh ban pynkup burom ïa kum kine ki samla. Namar ka long kaei kaei ban ai mynsiem ïa kiwei pat. Namar tang ha ka pule ka puthi ki kot ki sla i mat la i duh lad ban ïoh kam ïoh jam. Hynrei ki dang don pat ki lad ki lynti jong kiwei pat ba ngi lah ban ïoh kam ïoh jam. Kum kine ka football, ka hockey, ka badminton, ka table tennis, ka carrom, karate, jer kyrteng jingïalehkai baroh khoit ka plie ka lad. Te haba ka don kum kane ka lad, ngi kwah kein ban pynkup burom, bad haba ngi pynkup burom kumne, ki don ki media hangne, kine hi kin pynphai khubor. Tang ma ngi la kut hangne. Te mynta ka dei ka pyrthei social media. Aïu ba ngi leh hangne ka long dei ba ngi kwah ban ong ban pynsarong ïa uta u samla lane ïa ka shnong, em, ban pynsaphriang ïa ka khubor ba ngi don ki samla ha ka shnong kiba lah ban poi shaduh kata ka kyrdan ha ka jingïalehkai ka jong ki bapher bapher. Kum la pynsngew mynta ka dorbar shnong jong Laitdom ka la sei bun ki briew, ki longkmie kiba dang don shuh hangne pyrthei, kiba dang don, ki don hangto hi, ki la wanrah ïa ka burom kaba khraw ba ka dorbar shnong jong Laitdom ka la sei shibun ba ki briew kiba wanrah ïa ka burom naduh ki nongrwai haduh kiba nang kiba stad, haduh ki nongpule, ki la sei bun, ym lah ban jer. Bad mynta la nang sei sa ki nongïalehkai. Te ngi khmih lynti ba da kane ka jingwan jong Dame ka Banbha S Blah kan ai mynsiem ïa kiwei pat ki khynnah. Kumba la kren Biria, secretary mynta, ka pyrthei mynta ka donkam ïa ki nongïada, te uba nang karate sha te la ma sha. Te lada ngi don bun ki samla kiba nang karate, tang shu ong wan leit shato karate master, la suk. Kata ka long ka jingshisha hi. Kata ym dei tang ba ka pynlong ïa ki briew ban tip bym long ban lehkai hangto, ka pynlong ruh ïa ki khynnah samla ba kin koit, ba kin khiah, kin lait na ka die drugs. Namar ka pyrthei mynta ka dei ka pyrthei die drugs. Tang shu pher tiak, shano shano sha ba phi leit, die drugs. Bad ka jaitbynriew jong ngi kan sa duh, kan sa dam, ynda la bun ki nongdie drugs. Tip ïa kata. Ka jaitbynriew jong ngi kaba rit, ha man ki shnong, ha man ki jaka, ha man ki nongkyndong, la ha sor, bun sa tang ki nongdie drugs. Lada kane kan ïai bteng ban ym lah ban teh lakam, nyngkong da kito hi ba ki dei ban sngewthuh ba kane ka long kaba sniew ïa ka met. Te lada ki nang ban sngewthuh ïa kata, ki lah ban bam la ki jingbam kiba tei, te ka ri bad ka jaitbynriew kan nang kiew shaphrang. Hynrei lada ki nang pynshoi ïa kiwei ban ïa dih, ban ïa bam, ban ïa leh ïa ki drok, ka jingjot ka la ap lypa ïa ki nyngkong, ïa ki paralok jong ki, ïa ka shnong ka thaw ba ki sah, ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Bad hangta ka long ka jingma kaba ap, namar balei? Ki rang kiba dei ban ïada ïa ka jaitbynriew kim don bor shuh namar la shoh uta u drugs.